Ngin ïa bteng ban ïa pule biang ïa ka kitab Jingpynpaw lyngba kane ka channel Khasi Gospel Media. Hooid, ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, nga ai khublei bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh. Ka khubor kaba nga kwah ban kren ha kane ka por ka dei na ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 14, bad i bynta iba khynñiat ngan kren. Ka mat kaba nga la ai ka long, tang kine ba lah ban rwai. Jingpynpaw ka lynnong ba 14, ka dkhot kaba nyngkong. Te nga la ïohi, ong u Ïoannis u nongïohi paw, bad ha khmih u khun langbrot ka thew ïa U Jisu Khrist, u ïeng halor u lum Seion. U lum Seion u don ha ka nongbah Jerusalem. Ha ka jinghikai jong ka jingim bad ka jingim mynsiem, ka dei ka nongbah ka jong U Blei. Hebru ka lynnong ba 12, ka dkhot kaba 22. Hynrei phi la ïa wan ha u lum Seion, bad ha ka nongbah U Blei ba im, ha ka Jerusalem ba kynja bneng, bad ha ki bun paidbah ki angel ki bym lah ñiew shuh. To tip, ha kane ka jaka ka nongbah ka jong U Blei la pyrta ïa ka sur badonbor jong u Nongpynim. Hebru ka lynnong ba 12, ka dkhot kaba 26 haduh 28, ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 16, ka dkhot kaba 17. Sa shisien Jingpynpaw ka lynnong ba 14, ka dkhot kaba nyngkong. Te nga la ïohi bad ha khmih u khun langbrot u ïeng halor u lum Seion, bad lem bad u ruh 144,000 ngut. Nga la dep ban batai shaphang kane, ba kine ki 144,000 ngut ki long ki bahok kiba dang im ha ka por ka jingwan U Jisu Khrist. Na kane ka kot nga la dep sot bad nga la dep batai. Bad katkum ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 7, ka dkhot kaba 5 haduh kaba 8, la ong ba na kawei pa kawei ka jait jong ki khun Israel, na ka jait Judah, Reuben, Gad, Asher bad kumta ter ter, la shim 12,000, haba la kheiñ lang ïa ki baroh ka mih 144,000. Bad to tip ba ka don ka jinghikai ba kynja mynsiem. Lada nga don ïa kane ka jinglong kumba long u Judah, ka jait Judah, ki jingmut uba shlur, u nongïalam ba khlaiñ, bad kumta ter ter ïa kawei pa kawei ka jait, ka don ka jingmut kaba thew ruh ïa nga bad ïa phi. Lada ngi don ïa kine ki jait jinglong kumba long ki khun Israel, ngi don ha kita ki khyrdop, lane ngi don ha kita ki number 144,000 ha ka jinghikai ka jingim ba kynja mynsiem, ka dei tang ka phashi. Bad ka Baibl haba kren shaphang kine ki 144,000 ngut, la ong ba kiba don kata ka kyrteng jong u bad ka kyrteng u Kpa jong u, U Blei ba im, ïa kaba la thoh halor ki shyllangmat jong ki. Kaei ka jingmut kaba nga kwah ban ong, ba kine ki 144,000 ngut ki la ïoh ïa ka shap ka jong U Blei ha ka shyllangmat ka jong ki, kaba mut ha ka jingngeit ka jong ki. Jingpynpaw ka lynnong ba 7, ka dkhot kaba 3 bad kaba 4, nga la dep ban batai halor kane. To wat pynsniew, namar balei? Ba ki angel ki don ïa ka bynta ha ki sngi ba khadduh shuwa ban theh ïa ki hynñiew tylli ki khlam kiba shyrkhei, ba kan don ka jingshon shap ïa ki briew ki jong U Blei ha ki shyllangmat ki jong ki. Ba la ïohsngew ïa kata ka jingkheiñ jong kita kiba la shon 144,000 ngut. Bad ka Baibl ka batai shuh shuh kumne, Jingpynpaw ka lynnong ba 14, ka dkhot kaba 4. Kine ki long kita ïa kiba ym shym la pynbit tngit bad ki kynthei. To tip ba kine ki 144,000 ngut kim dei kiba la pynbit tngit ïa lade bad ki kynthei. Nga kwah ban pynsngewthuh ruh ha kane ka por, kane ka dei ka jinghikai da ka phashi lane ka jinghikai jong ka jingim ba kynja mynsiem. Haba kren shaphang ki kynthei, to tip ba ka thew ïa ki balang, kam dei ïa ki kynthei lane ka briew kaba shisha. Na kane ka kot ka ong kumne, kine ki long kita ïa kiba ym shym la pynbit tngit bad ki kynthei. Ka briew hapoh ka jingthoh ka thew ïa ka balang. Kaba Soti ka thew ïa ka Balang kaba khuid ba la kren ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 12. Ka Nuti ka thew ïa ka Balang lane ki Balang kiba phaidien ba la kren ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 17. Hangne pat, ka jinglong jong kine ki kynhun ha ka por jong ka jingpynlait kim shym la pynjakhlia ïa lade ne ban don jingïadei bad ki Balang kiba bakla ha ka khyndew. Kaba mut ban don bynta ha ka jinghikai kiba bakla ba la hikai da ki Balang bapher bapher ha kane ka sngi ban pdiang ïa kum kita. Kane ka kot ka ong kumne: Kim long kiba la pynbit tngit bad ki kynthei naba ki long kiba sngur, ki rang soti, ki briew jong U Blei ki la jop ïa ka pop. Bad ha ka arta bymkhuid ka jinglong ka akor ki la ïai bat ïai ri ïa ka jinglong khuid sngur jong ki. Kane ka dkhot ka lah ruh ban kdew sha ka jingjia ba shisha ba ki briew jong U Blei ki kyntait ban bud ïa ki balang ba la phaidien jong ka pyrthei bad ki ïai im ïa ka jingshisha wat ha ki por ba eh ba shitom. Shuh shuh ka Baibl ka ong kumne: Kine ki long kita kiba bud ïa uta u khun langbrot kat shaba u leit. Kumno ki bud? U Jisu u la dep batai bad u la kren ïa kine ki kyntien na ka bynta baroh, Mathaios ka lynnong ba 16 ka dkhot kaba 24. Lada uno uno ruh u mon ban wan nadien jong nga, ai ba un len ïa lade, bad ba un rah ïa la ka diengphna, bad un wan bud ïa nga. Kaba mut ki hap ban mad ïa ka jingeh, ki hap ban kheiñduh ïa ka lade. Jingpynpaw ka lynnong ba 7 ka dkhot ba 14. Haba la kylli ïa kane ka jingkylli, nangno kine ki 144,000 ngut ki la wan? Ka jubab kaba nga la dep kren ïa kane ka bynta. Hangne ka ong, kine ki long kita keiñ kiba la wan na kata ka jingjynjar bakhraw. Kaba mut kiba la ïaid lyngba ïa ki hynñiew tylli ki khlam kiba shyrkhei bad kiwei de ki jingeh. Ka Baibl ka ong shuh shuh, bad ki la sait ïa kita ki jaiñkup jong ki, bad ki la pynkhuid lieh ïa ki ha ka snam jong uta u khun langbrot. Shuh shuh ka Baibl ka ong, Jingpynpaw ka lynnong ba 14 ka dkhot kaba 4: Ïa kine la siewspah noh na pdeng ki briew kum u soh nyngkong ha U Blei bad ha uta u khun langbrot. Ka jingmut u soh nyngkong, nga kwah ban batai katkum ba kane ka kot ka kdew. Ki soh nyngkong, u sohkew ne rynjup soh ba nyngkong na baroh u jingthung ka gospel, ki ïa ïeng ha ka pyrthei kiba la kloi ba yn ot yn lum haba U Khrist u wan. To tip ïa ka jingwan arsien U Jisu Khrist la ñiew kum ka aïom ot. Ïa ka jingwan arsien U Jisu Khrist la kren phashi ruh ha ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 14 ka dkhot ba 14, ba ha ka kti ka jong u ka don ka rashi banep, ka dei ka jinghikai ba ka jam mynsiem. Jingpynpaw ka lynnong ba 14 ka dkhot kaba 5. Te ha ka shyntur jong ki ym shym la shem ïa kaba arsap, ki long kiba khlem pop. Jingpynpaw ka lynnong ba 14 ka dkhot kaba 2. Bad nga la ïohsngew ïa ka ktien sawa na bneng kum ka jingsawa shibun ki um, bad kum ka jingsawa u pyrthat bakhraw. Bad kata ka jingsawa kaba nga la ïohsngew ka la long kum ka jingsawa ki nongtem duitara, haba ki ïatem ha ki duitara jong ki. Jingpynpaw ka lynnong ba 14 ka dkhot ba 3. Bad ki ïa rwai kum ïa ka jingrwai ba thymmai ha khmat kata ka khet, bad ha khmat ki saw ki jingthaw ba im, bad kita ki tymmen basan. Nga la dep ban batai ba kine ki saw ki jingthaw kiba im katkum ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 4 ka dkhot kaba 6. Uba nyngkong u ïasyriem kum u sing, uba ar u ïasyriem kum ka khun masi, uba lai kum ka khmat u briew, uba saw kum ka pukni baher. Ki don ki khmat, ki don ki thapniang, bad kumta ter ter ki dei ki jait angel, kine ki saw ki jingthaw ba im. Nga la dep ban kren ruh shaphang ki tymmen basan, ki don haduh kumba 24 tylli ki khet, 24 ngut ki tymmen basan kiba shong, kiba la kup ïa ki jaiñkup balieh bad halor ka khlieh jong ki ki pansngiat ksiar. Jingpynpaw ka lynnong ba 4 ka dkhot kaba 4. Bad ka Baibl ka ong ba kine ki la ïa rwai ïa ka jingrwai, bad ym don mano mano ba lah ban rwai. Dei tang kine ki 144,000 ngut. Dei tang kine kiba lah kein ban rwai ïa kane ka jingrwai. Ha ki dkhot kiba bud na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba 14, ka dkhot kaba 6 haduh kaba 11. Shuwa ban jia kine kiei kiei baroh, to tip ba kan don shuwa ka jingpyrta ïa ka gospel bymjukut, ba la pyrta da u angel uba nyngkong, u angel uba ar, bad u angel uba lai. Ngan sa kren ïa kane ha ka video kaba bud. To ai ba U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.